paralok ha kaba nyngkong ha ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei U Trai Kynrad ha kaba sa shisien pat u la pynshem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Ha tmier jong ka jingïap thngan, ha tmier jong ka jingïaleh bad ka ïing kaba la jot rathai, ha ngim nang shuh ban ong kumno kumno hi ruh. Hynrei iwei pa iwei na pdeng jong ngi ki ban ïohi, ki ban sakhi kane ka video, phin ym lah ha khlem da ha lung ka mynsiem. Ha bad lehse kane kan dei ka sien kaba nyngkong ym tang ïa ngi, hynrei wat ïa phi ruh paidbah, ha ban lap ha ba ki shipara kin tep ha ïa ka mynsiem ha jong i mei jong ki hapoh phyllaw ïing. Ha bad peit ïa ma phi paidbah, na kaei ka daw ngim donkam ban batai, ïoh lehse ïoh don na pdeng jong phi ba ong ba ngi thok, hynrei ha kum kane ka por ha phin sakhi hi ha da la ki jong ki khmat ïa kaei kaba ma ngi ruh ngin sakhi. Te paralok, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei. Te khublei ïa phi. Te ma, ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la pynpoi ïa ngi ha kane ka ïing ka sem kaba ïeit ka jong phi. Te ngi ïohsngew shibun ki khana halor ka jinglong ka jingim ka jong phi ki lai ngut shipara, bad ka long sha kaei kaei kaba sngewtynnat ha kaba baroh lai ngut shipara phi ïa shong samla, bad phi don shibun kiei kiei kiba na ka liang ka jong phi, phi don ban ïathuh ïa ngi, phi don ban ïathuh ïa ki paidbah ba ïeit, kiba long kum kiba ïing kiba sem ki jong ngi ki jong phi. Te mo, kumba ngi ïathuh ïa phi, ka jingwan ka jong ngi kam dei kaba ngi wan ban ai spah, ngi wan ban ai phew ïa phi. Hynrei ka dei kaba ngi wan ban sngap ïa kata ka jingeh ka jong phi, ïoh lehse lyngba kane ka jingpyrshang kaba rit ka jong ngi kan wanrah ka jingbha ïa phi. Lehse kin don ki briew kiba wan peit wan jngoh ïa phi ha kane ka shnong ka thaw kaba ïeit ka jong phi. Bad ki bapli kine ki riew rangbah kiba long kum ki mama ki jong ngi ki jong phi. Wat tang ka bam ka dih kim don, ki bapli shibun ki don ban ïathuh ïa ka jingïaid lynti ka jong ki sha ngi. Te ma, te to sa shu ïathuh phi ïa ngi. Kyrwa sum dan lad la, kmie kpa ruh ym dan lad la, ïap lut. Sah sne lyngngot mai te. Slem na ka. Thot blei sne sne ruh ym ïoh. Bai dawai ruh ym don ruh. Thot ni ling arngut. Ai, ki pang ki sna ki phi. Ka ngi jynjar na noj la ngi liam na kai. La shim dawai wa, ta dawai wa. Ka shu lut tang pisa, bru nym jem. Ngi ngi jynjar. Phi dei jait i? I kyrba i. Oh, dei kyrba. Te i mei i pa i la ïa khlad slem? I pa la khlad la u snem 2000 khlad. Mei i kan khlad la u snem 2000. I mei te, i mei te em te. La ïa 16 snem. Oh, te. Te ïing mei pat jong noi te? I pa. Oh. Phi ïa ta pynthei i mei bad i pa? Pa te tiap stai shu shna ka tu pliang te. Te phi ong phi i mei phi ïa tep pynthei te? Na kaei ka daw ba phi ïa tep pynthei pat phim ïa tep re sha lum jingtep ba ïa tep lang ki bei pat? Ïa tep no ki kwah ang la ong ta. Oi mei. Kwah ang la ong ta. Ïa tep te khnang la ong. Te thuh pat ïa ngi kaei kaba pynlong ïa phi baroh lyngkot pat ba phin ïa shong samla pat? Bym don bru ha ïung ta. Sumar i mei, sumar i pa ta. I pa i khlad ta shlwing, i khlad ïa. Phiat na, ïa wan snen snen ïa. Katno snem, katno bnai i mei shitom? Ani la shitom klai ho. Te ha kata ka por, mano ba ïa leit bylla, mano ba ap ha ïing i mei? Ba don phu mu srang ba ban di. Ba ïa khlad da jingsaw ngut. Te mynta ïa sah sang phi kumne lai ngut. Sah ïa mynta lai ngut. Best pat ka jingim ka jong phi baroh lai ngut mo phi ïa shong samla baroh lai ngut ba la ïa rangbah mo. Ani la rangbah nga la ïa tra dan ran rupo nga. Phim jin shu ran rupo da long ha jingpeit jong ngi kein te bym tip pat kein ïa kata te. Rupo. Mano ba shitom eh ne? Moi. Mano shitom eh moi. Nga la ïong ka lok ruh nga la phiat. Ha? Nga la leit shong ki bru mynshuwa ruh. Oh, mynshuwa phi leit lok teng. Leit lok teng. Te balei pat phi, balei pat phi? Phi te shi mei pang, shu tu pang tang wan phiat na shi ïong. Dei ka daw ba pang i mei. Phi don khun, pat don khun ne? Don khun. Itynnad bad ba phi ïa kmen, phi ïa ayu ba kane baroh lai ngut mo. Te mynta ka mut na pdeng ïa phi baroh lai ngut phim ïa lah shuh ban leit bylla. Ma lah ra. Te long ha kata namar ki te long mano pat kiba ju peit ïa phi barabor pat haba kumta pat haba lada phim ïa lut khaw pat phi ïa leh kumno? Na lut khaw la kut kan. Te mynta phi ïa don khaw ne em ha ïing? Don ha ïing te. Dang bun khaw. Kat tiew dang ïan. Kan dei kan dei. Te phan dei phi ïa don? Phan ham riap phan la ra. Phi riap kumno tang tre nam la lat te. Phi nang ma kyrmo em ngam ong re phan ma phi rep long ïa phan ma phin shet te. Shet tam da. Oh. Phi pat, phi pat leit briew teng rong phi te. Mul wala ïur mo. Kumno? Wei kena, wei kena stay ta. Phi leit lok teng. Mu wa tho na sim. Mu dia tho. Mu wa dia bia tho. Ïa tho samla. Ha kata ka por phi phet phi mei dang don ne em don shuh ne? Dang don. Dang don mei mei. Dang don mei. Dei kan. Don shuh wang. Alhaji. Pyrkhat ba mei ïa tho mei ara. Te mei lei nym pynkhreh nym pynïaid mei. Phi pat don khun re? Ngi wa lei kat ar kamai hum don khun ra. Ar kamai num don khun, num don khun ra. Long wa suk i ba nga rkhie long ba nga itynnad te phi se long ba phi ruh phi sa rkhie te ma kumne. Te ne pat. Mul tip mui bna te bna ki bru ba lei men ba lei ki nong stai ki mynshuwa te mynta te kulu kulu ju kmie kren bha te phi kren bha num chai ta kulu te mui. Mano? Mui kan. Phi te phi ong te mo mo di mei. La long ba phi tep ha i phlaw ïing hi te mo. Phlaw ïing ngai ang la ang ta. Oh, ka mut phi ïa don kur kynthei kein phi? Ani ki kur kynthei ki ani. Eh, mynta kur khadduh phi don kein? Ah, don. Don ka la ïap mynta. Oh, la ïap te para khadduh jong phi? I khlad ba shitom ne, kumno ne? Pynïap bru ta. Khlad. Oh. Phi tip kumno ba ong ba pynïap ki briew pat kaba kumta? Pynïap bru kum pynïap sha khlaw ta. Pynïap sha khlaw ta. Phi ïa lap ïa ka met. Da lap kane sha khlaw mo ïa ot ïa ki tui ki jat baroh khoit. Oh, la don din ot no baroh khoit ki jat. Hadien katno sngi ta ba ïap phi sa ïa lap pat? Ani. La da bnai ta. Bnai. Em long i jah na ïing te? A jah la ïing da ka bnai kan. Da ka bnai kan. Hadien ba jah na ïing da ki bnai phi sa lap ïa ka met? Oh. Pat pur da ka met? Pat pur. Por kata ba jah tang shi taïew ar taïew i phi mei leit wad re? La wad lut khait, pula lut khait ta. Khyndew ka da lut khait ta. Ti baroh khoit, ki jat baroh khoit. Ni ka dang dang baroh. La ot lut. Ïa lap ki briew. Te wan bua khar da khoh, wa kit da khoh ta, la sha khlaw. Por i rai ka met? Hap kit da ka khoh? Kit da khoh. Oh. Oh, long ban rah la ka rah tum long shuh re. Tum long la rah. Hap kit da ka khoh. Kit da khoh, wa kit da ïai wan buh te po. Ntai po jan yung. Te mano ba kit pat? Ba kit to kong ba to kun um yi kan. To hadien ba la wan ïathuh phi la ïa leit shata ka jaka te sa kit to tan ben phi pat. To kun um. Ki nim yang ra bu ïa man sana. Kong pun ïa hoi ta. Ha? Ka bru ka la ïa ong pynïap hoi. Oh, ki briew ki ong ba. Oh, ki don ki briew ki bym ngeit ruh ki ong ba pynïap hi da lade lade. Khiah ka ki ryngdang. Sumpot khlong ïa na sni, ryngdang khlong sni le. Dusmon bru te te. Ndai bun. Bun tip de ma. Ka shu ïap ka shu kyrthat te um shu thaw. i mei i pa. Mar ïa poi to ka jaka. Hata pa, o, ka ot ta ka bro kai. Ka jingjia kaba la da ki phew snem pat te mo. Ani, haba nga la ïa, nga don 6 snem la ïa. Te ka la don em pat ka por kaba phi ïa shah thngan pat? Mynta ym ong ke mynshuwa, ong ke kaba mynta kein. Don ka mynta. Don. La bun sien. Phim ïoh bam ïoh dih re. Bun ïoh. Shi dut da ka um. Ka dei kumta kein. Da ïap la shu ïap, khie ïap lang ba lai ngut. Ïap lang ba lai ngut. Kham don bam. Phrok da kiwei. Sang lang ba tang em noi ba. Tang bam don da. Sngewsih ah. Thik jynit. Thik jynit mo. Thik jynit. Jynjar ba. Sa bynit ruh ym don lot. Phi da, te phi ong te mo mut i mei? Nga leit duwai, leit kyrkhu i mei. Man ka sngi? Man la ka sngi leit duwai. Te ba te jaka tep i mei. Leh mynta mei ïa nga la ïa khan swet khan rang di. Phai la di shong Blei shong. Krat bubu. Krat. Nga leit shong ba te. Ba phi leit shong ba te. Balei phi leit shong te? Nga sngew kynjah nga leit shong kai pa i mei te. Shong thait kein te. Ba phi sngew kynjah. Ka dei mynta ma. Dang ïoh ba mi ïap lang, dang ïoh wei. Ïap lang. Jynjar ba. Te ma, baroh lai ngut, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei. Ki paidbah ki la ïohsngew lut ïa ka jingshai lynti ka jong phi. Naduh ka por ba phi dang khynnah phi la pynpaw. Ba naduh ki por ba dang khynnah, phi, hooid ïa ki por ba mynshuwa ba dang ap na i mei i pa te dang kham biang ïa kata ka bam ka dih ka jingim ka long lem kum kiwei pat ki para khynnah. Hynrei katba dang ïaid kita ki sngi bad katba dang ïaid kita ki por, ka jingim ka la nang kylla, ka pyrthei ka la nang kylla, ki jingeh, phi la nang ban sngewthuh, phi la nang ban hap ban kit. Te kumta ter ter kumba ki paidbah phi la ïathuh. Bad phi ong ruh ba shipara hi phi la ïa mad ïa kata ka jingim kaba sohsat. Ha kaba, mo phi la ïa ri mei namar ym don nongri nongsumar namar ba itai para khadduh jong phi ruh i la khlad noh kumba phi la ïathuh ba i la khlad noh shata sha khlaw kumba phi la ïathuh da ma phi ha ki por kiba mynshuwa. Na kata ka daw ka pynlong ïa phi sha baroh lai ngut ba phin ri phin sumar ïa i mei tad haduh ba in da khlad. Bad ynda i la khlad i mei ruh kumba phi la pynpaw, phi la ïa tep hangne hajan namar ba phin ïa sngewjuh sngewjan namar ym don juh mano mano. Te la long ba phi la tep hangne ha phyllaw i mei. Te ka long sha ka jingïaid lynti kaba sngewsynei ïa ka jingim ka jong phi lai ngut shipara. Bad ka long sha kaba phylla kane ka jingim ka jong phi kaba lehse ym dei tang ma ngi ba ngim pat ju lap kiwei ruh lehse. Bad ngi pynpaw ruh ïa ka jingainguh ïa U Blei. Ha kaba wat hapdeng ka jingshem jynjar ka jong phi kumne lai ngut shipara phi pynpaw ba teng teng phi ïa ïam baroh lai ngut shipara. Namar phi hap ban ïathiah jynit phi ïa dih tang ka um. Hynrei to ym lei lei U Blei tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Dei ngim nang shuh pat pynpaw ïa kata ka jingeh, kata ka jingshem ka jong phi. Hynrei ngeit ba i mei jong phi in kyrkhu ïa phi na shalyndet. Bad ki kyntien kiba phi kren ki ktah shisha ïa ngi ba teng teng ha ka jinglong khunswet kumba phi la ong. Teng teng ha ka jingsngew long kynjah phi leit shong ha itei jaka tep ïa i mei jong phi. Phi ïa kren phi ïa khana phi ïam phi sngewsih baroh lai ngut shipara. Ki dap sha ka mynsiem jong ka jingsngewsynei. To U Blei ka jingsuk u don ryngkat bad phi. Ma, to U Blei nang ïa don ryngkat, ha ka jingïaid lynti ka jong phi, phi nang ïa shait, phi nang ïa khlaiñ, te to ym lei lei ki kyrpad ïa ki paidbah, kiba shong ba sah sha kane ka dong ka thaiñ, te sngewbha wan peit lem ïa kine ki ba long kum ki mama ki jong ngi ki jong phi. Te ngi ruh ngi hap ban leit noh, ngim don ei ba ngin ai ïa phi tang ba shim tang ine. Te phi ong ba na pdeng jong phi shipara mano ba shait leit thied jingthied. Ïa. Te shim kane. Te kane khyndiat ngi ïoh ban ai phi te. Da biang kamai kajih. Ta, ta. Ta, khublei shibun. To te phin ïa thied beit tang kata ka jingrong kam ha ïing mo. Shim. Mo. Ta. Dih sha phi mo. Te phi ruh shim. Mo. Dih sha phi. Te katu kawei te nai pynlut re kein. Ta. Te ngi leit noh, te kiei kiei ba ngi ïoh ban ai phi, kiei kiei ba ngi ïoh ban leh, ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ka dei ka jingkyrkhu jong ngi, ka dei ka jingkyrkhu jong ngi paidbah. Te leit noh ngi. Mo, to khublei shibun. Shong suk mo. To shong suk. Am dei khublei ba ngai phi to. To khublei noh. Mo, shong suk mo. To khublei. To, to. Mo.